Water Supply Committee kaba i la bat naduh u snem 2004 haduh 2019. Te nga la ïoh jingtip ba i long i briew iba bniah ha ki maintenance of records bad iba janai bha ha kata. Te khyndiat ha ki juk mynta lehse kata kam long kaba eh. Namar ngi la don ki kor ki bor kum ka computer, ngi la don ki Excel. Hynrei ha ki por ba mynshuwa ki dei beit da ka register. Te phi lah ban sngewthuh ïa ka por bad ïa ka bor ba i hap ban pynlut ban buh sani ïa kita ki records. Te ha kajuh ka por i la bat ruh kum u rangbah dong naduh ki early 2000 haduh u 2019. Te hadien katu lehse na ka jingñiun jong ka met bad na ka jingïaid jong ka rta i la aiti noh. I la aiti noh sha kiwei. Ngi la ïai tyrwa hi ïa i ba in bat ïa ki kam shnong, hynrei da kaba mynsiem sngewrit i la kyntait. Namar ba i ong ngam sngewlah shuh, ai lah noh ïa kiwei. Te na kine ki kam ki jam kiba ka shnong ka la pynshet ha i, phi lah ban sngewthuh ba na kane ka ïing barabor i kong bad i kurim ju ïohi ïa nga ba nga ju wan bha ha kane ka ïing ka sem ban ïakynduh ban ïasyllok bad i. Namar ki don shibun kiei ki jingmyntoi bad ki jingkyrkhu bad kiei ki jingstad kaba i don. Nga ju wan na kane ka por ïohsngew ka jingkren jong para shakhmat. Ka pynkynmaw ïa nga ba ka long shisha kumta ba ka jinglong ka jong i hadien ba ngi la ïadei kam bad i. Hooid, nga wan kham hadien jong i ïa kata ka jinglong myntri, i la long hashwa jong i, hashwa, la long hashwa ma i. Te ha kane ka por nga kynmaw kawei haba nga wan hangne, ym dei tang ba nga ïoh ïa kita kiei kiba ngi ju ïasyllok na ka bynta ka kam hima sima jong ki ma Mylliem jong ngi. Nga ju ïoh ruh ha kane ka ïing haba nga wan, ka long kumta ka ïing kitab ka jong U Blei ba hadien ba nga ïashongkai kham slem in sei beit ïa kane ka Baibl ban pyni ïa nga, phi tip ïa kane, phi tip ïa kane. Don kiba nga tip, don kiba ngam tip. Te ha kata ka por nga sngewnguh ïa U Blei ba kiei kiba ki don kiba ngam tip i la pyntip ïa nga. Bad ka long ka jingkyrkhu ba nga wan hangne, te nga ong nga sngew ba nga ïoh kiei ka jingpynsleh lane ka jingkyrkhu. Kata ka dei kawei ka kam kaba ngi ïakynduh. Te por na ka liang jong ngi. And bless the departed soul. Shini ba lyngkot kawei ka wan na ka Meghalaya Pensioners Association, ha kaba i pa i la long uwei u nong member ba shitrhem jong kane ka seng. Ngan pule ïa ka kumba ka long, ka khubor jingsngewlem, condolence message. Ka long ka jingkyndit bad ka jingsngewsih kaba khraw haba ka Meghalaya Pensioners Association Central Body Shillong ka ïoh jingtip ba i late Bah H S Sohlang i la khlad noh na kane ka pyrthei ha ka 8 tarik 2023. I late Bah H S Sohlang i long member ba shitrhem bha jong kane ka association bad i bat ruh ïa ka kam Vice President jong ka association la bun snem haduh mynta. Ka jingkhlad noh jong i late Bah H S Sohlang ka long ka jingduh kaba khraw, ym tang ïa phi ka ïing ka sem, hynrei ïa ngi ka association kumjuh. Ka association ka phah ïa kane ka khubor sngewlem sha i kurim jong i late Bah H S Sohlang, ki khun ki ksiew bad baroh kiba don ka jingïadei kaba jan jong i late Bah H S Sohlang. Ai ba ka mynsiem ba la khlad noh kan ïoh ka jingsuk bad ka jingjahthait ba junom bad la U Trai. Long kita ki role model, kita ki nuksa kiba bha, kumba une u shakri jong U Blei u la ïeh noh shadien jong phi kum ka ïing ka sem bad ïa ngi baroh ha ka imlang ka sahlang. Bad hooid, ha kaba kumne ka por, kum ka ïing ka sem, haba ngi duh noh kiba ïeit ba thoiñ, ngi sngewthuh namar ka long ka jinglong briew ka jong ngi. Haba ngi duh noh kiba ïeit ba thoiñ, ngim lah khlem da ïam, ngim lah khlem da sngewsih, ngim lah khlem da pait da nud, ngim lah khlem da jaw ummat. Bad na ka liang jong ngi ruh ngi la wan ban pyntngen ïa phi, ban pynshngaiñ, ban ai mynsiem ïa phi. Hynrei ngi ruh namar ba ngi long ki briew kiba tlot, kiba dang dei ban kynduh hi ïa ki jingeh ka jingim jong ngi. Katno eh ki kyntien jali jingum kiba mih na ka shyntur jong ngi, kiba lah ban ai ïa kata ka jingtngen, kaba lah ban sop spaiñ ïa ka dohnud kaba la pait kaba la pra jong phi. Lane ba ngin lah ban weng noh ïa kita ki ummat. Hynrei da lei lei ïa kane nga ong, ko para bangeit, ba ka doh bad ka snam kim lah ban ïoh ïa ka hima U Blei. Lymne kata kaba pyut kam ïoh ïa kata kabym pyut. Ha khmih, nga ïathuh ha phi ïa ka jingmaïan. Ngin ym ïohthiah baroh, hynrei yn pynkylla ïa ngi baroh shisyndon, ha kaba shi khyllipmat keiñ, ha ka turoi kaba khatduh. Namar ka turoi kan sawa, ynda kumta ïa kiba ïap yn pynmihpat kibym pyut, bad ïa ngi yn pynkylla. Namar ka dei da lei lei ïa kane kaba pyut ban phong ïa kabym pyut, bad ïa kane kaba ïap ban phong ïa kabym ïap. Te ynda kane kaba pyut kan phong ïa kabym pyut, bad kane kaba ïap kan phong ïa kabym ïap, ynda kumta yn pyndep khoit ïa kata ka jingong ïa kaba la thoh: Ïa ka jingïap la nguid noh khoit ha ka jingjop. A ka jingïap, hangno ka jingjop thiaw ka jong pha? A ka jingïap, hangno ka sni ka jong pha? Te ka sni jong ka jingïap ka long ka pop, bad ka bor ka pop ka long ka hukum. Hynrei ka jingnguh ïa U Blei uba ai ha ngi ïa kane ka jingjop thiaw da U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi. Ngi la shah shkor na kine ki lai tylli ki bynta na kane ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. To ngin pyndem lang ha ka jingduwai.